Kubli shibun ni pi barok ki page ya kaneka video te bentang ni page ya ki kam ki balat ame kalia na benta ki artali ki push kawe kadai na benta ka program organize mat kabar kadai na benta ki assistant teacher kabdai ha ki LP school bat kadai ru ka government job telada pidon ka jingmut ban apply ya kini ki push sebhawan page ya kaneka video hadu bandakut kapnyo ya ki complete detail jong kini ki artali ki push bangin batai ha kaneka video bat nabanta ka post ka banakong ka nehu shilong kala pelaj ya ka vacancy nabanta ka program organize bat class date ban apply ya ki application jongpi ka deha ka new 3 Agos arjar apply bat nabanta ka post jong ka program organize ki post ki blaj ka dei tangkawei bat haba phai sha ka age limit ka dei khatpra hadu live pusan snem karta bat nabanta ka application fees amdan kam ban seo bat ha ka jing seo pat kadai hado 8,000 sibanai bat nabanta ka kran pulil ne ka qualification jong ka ne ka post program organizer ka ba pidai bependap kadai ka master degree ha ka sociology la ne ha ka social work na kano ka university bat kubjuru pihak bandon ya ka sansdam ka experience ha ka ne ka social work bat ka selection process kadai lengba ka interview bat ban apply ya kini ki post program organizer pidai ban apply lengba ka standard application form pat biodata jongpi ki educational qualification pat barok ki dokumen berankam pihak ban submit sya ka NSS sel nehu permanent compose mokro umsing shillong new khandailai not RR haswa kan new 3 Agos arjar arfulai pat menta ngine page ya kam noi kai ka bedai na ka office jong ka SD SEO Bakmara South Garohil district nabenta ki post jong ke assistant teacher nabenta ki government LP school bat katarik ba khadu papila ban submit ya ki application jongpi kadai ha ka khandriu 3 Agos ajar arfulai bat nabenta ka post jong ke assistant teacher barok ki post ki blaj kidai hadu chispa and reply post bat nabenta ki categories nabenta ki unreserved candidate arpsau post nabenta ki khasi bat ngaro kadai hadu chispa lai voi post bat nabenta ki SC bat ST kadai propose age limit kadai katkum ka government jongka Meghalaya bat habedai bat ka jingyo opat kadai lengba ka jingsiu ha ka level ka basan jong ka revise pay structure jong ka government jongka Meghalaya bat ki qualification ki ba pidai bandon namanta ka ne ka post jong ki astan teacher ka bankong pidai ki bala pendap ya ka class 12 pass na kano ka recognized board la ne university lengba ki minimum percentage ka 80% namanta ki general bat 100% namanta ki SC bat ST bat pidai bandon ya ka DLED lane BEd ka bar pidai bandon ya ka mid pass certificate kane kadai benlong compulsory ka balai pidai ban pass ya ka DLED certificate ka neru kadai benlong compulsory ka basau bat pidai bandon ya ka basic computer knowledge telada pidon ya kini barok ki qualification pila ban apply ya kini ki post jongki assistant teacher bat namanta ka application form pihak ban pendap ha ka standard application form bat kumjuru bat ki dokumen penkam kum ka education qualification bat QA bat adin bapil depan pianglut ya ki dokumen barok pihak ban submit sya ka office jongka SD SEO Bakmara South Garohil district haswa ka tarik bakadu ha ka khandriu 3 Agos ajar arfulai telada pidon ka jingmut ban apply namanta ki assistant teacher te WhatsApp ha ki last date sabha bani apply no kat barang biangka por tetang kini plesibon